Uslap ubajur hagi singi baladam kalawan ra ya gajing shilai ke bakraw habon teli ke distrik jong ke jila Assam. Gajing kiu jong ke haka wa Brahmaputra bat kitanat wa jong ka kala penengam ya bon teli ki shnong penjulor ya ke surok ki ying ki sem ki jingkiang ki kali ki motor ki merat ki mereng bat kamtam ya gajing imbrio. Katkum ke Assam State Disaster Management Authority palat san lak ngut ki brio ya ki balak syak ta ha kane ki jingja ban riu pu prangut ki brio ki balak duno ya la ki jing jungki lapen kendria ya ki hajar ngut syaki jaka bayo jingyerap ha ka ba la ai jingyerap kum ka bam ko umdi ki dawai bat ki weipat ki jingdon kam ki kenhon jingyerap ki bakan thop ya ka National Disaster Response Force State Disaster Response Force bat ki volunteer ki dang peteng ban penlaj ya ki basakut ha ki jaka bala sak ta da ka jing shlei ka sorkar ru kadang trei sitom ban pen bhabyang ya ki surok ki jingkiang bat ki wei de ka India Meteorological Department kala maham bala bandang don uslap ubajur ha ki benta jong ka Assam ha ki singi ki ban sawan lakan tui ke pait ba ki ba syong basa ha ki jaka ba khamrit ban long ki ba husier bat ban bud ya ki jing pta jong ka sorkar ka jing shlei ka buju ja man laus nem ha ka thain Assam kadang peteng ban penjenjar ya ki pait ba ha ka ne ka por jong ka jing la kerpat ya baro ban ai ka jing irap kat bala bat ban duai na ka benta ka jing shngain bat ka jing bha jong ka thain Assam baro khamtam ya kito ki bala syak ta ha kane ka jing shlei